Ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ. Minda kasni kabalang kakin mau burom yau Ignatius bakuit ka Antioch. Ulalong uwe bishop Bashir Hemha. But ulong ru sinran jongu Ioannis bakuit. Bad ulayap mater house name Shispa Hindriu ADAA nakakti jongu usem Trajan Trojan. But ulalong ubai shirhem iya ujisu but ula sumar bha ula sharai bha ya ka diocese jongu but haba uni usem Trojan ula one senshar ha ka Rome ula stang ban pinkalain palat ya ka jingsha le bain ya ki kristan ula hukum bab aro ki kristan de ben shapenia badu Ignatius ula tip shai kadar but kala jan po ya ka por jongu banya but ha ka lindi jongu sharom ula to ka ve ka shiti Shabaro ki bange kamdame shaki nong bange harom pimde ben kangla dianga banyap mate lada pi kangla dianga da kano ka dur banyap mate pim aila dianga banyakandu yawukris te ula to binia ya ka shiti bad haka ta ka shiti ula ngatrang banyap mater but nga ap ya kataga por baki nong shale bain nong ban bain ki bret yanga shaki Mrad Khlaw ngatrang nadu kadonut ngatrang dik ban sha bret hakamat ki Mrad Khlaw namarula ngalong upiniang keo badeben terlihat ba balong upu nagabenda ukris teula ngalong upiniang keo badeben shat terlihat daki beniat jongi Mrad Khlaw kramba ngandup kelalong upu badula ki Mrad Khlaw kilong kilindi yanga kilong kalat kalindi yanga banpoy sha ukris bad ula kendu ya arki banget pimde ban wat kano kalat kalindi ban kang yanga nakaban iyap kumne bad habaw layang hakamat usim Trojan Badus Trojan hakabayo iyaw ula kot iyaw Ksuid Bapli you poor devil badula iyaw Trojan what nam kot iyanga Ksuid Bapli hakaba ngadon ukris habang ngalong ubakit iyaw jisu hapojo nga pimla ban kot iyanga Ksuid Bapli badulayap daga jinkamen ulayap daga jinkamen kadba ulayo iya ki sipai kidamwan ban brat yawu syaki Mrad Khlaw bad ula kendu iya ki kristan barok baki de ban long baslur kide ban long bashirhem nakabenta ban yap mater ko himen ko bara ni yesnuru nakinigi jimpule bara artili kumno u Paulus bakuit Ukraine hangi bangi de ngimde ben klet yaka jinkor jongo bele hangi ladangi klet yaka jinkor jongo bele hangi ban pindon burom ya ubele pindon burom ya jisu haka jingem jongi nginum deshu kibryu ngim deshu ki kon jongo bele
ladang iklet wat hadin bangitip ya ubele ban pindon burum ya ubele kalong ka pop bashirke bat ka tinu bele ka ang ka bitar sla jung ubele ka bitar sla jung ubele ka van hiar halur ki briyu kim treben pindon burum ya ubele ha ke jingim jongi wat hadin bakitip ya ubele takabomut manga bat mapi ngimdon jimma ladang ngim imba ya ke jingim jongi namar bale ngi barang itip ya ubele wat hadin bang itip ya ubele ladang is sange ben pindon buram ya ubele kai ka ben sajia ka bitar sla jong ubele unom yishu yangi ubele unom pidyang shu yangi namar bale wat hadin bang itip ya ubele bad ngi sange ben pindon buram ya u pinban ladang is tang ben pindon buram ya ke jingtao jong ka perte kai ka badang jia hapo jongi ngidang iyo Jingbam kuit ngidang pintingit ya lade naga taka daw ujisu ulakren ha ka gospel ngide bandang ban pin kuit ya ka ba shapo jong kuri om ya ka ba habar jong kuri bun ki briu ha ka nega juk ka ba minda kilong ki ba beach namar ki ale shitam ban pin kuit ya ka ba shabar leseng yom ki yalesh tom ban yai tip top ki yalesh tom ban yai tip top haba hapo jongi pat kala dap da ke jing tingit te jisu wang kam min doi bangi peni shabar ye ke ba itinat haba hapo jongi pat ni buri ya ke ba siniu ba ye ke bam koi te kaya ka bangi de ban yalesh tom gide ban yalesh tom balong ke bakuit barobar ya ka bakuit bashapo kade ben pau habar compare ngilom baduk ne ngilom babich ngilom ke baduna bor henre kai ka bangide ben don hapo jongi ya ka jingkuit kum Ignatius bakuit jonga Antioch ya ka bashabar nagabinda usiem Trojan ulang poor devil ulang Ksuid Bapliendre ya ka ba shapo jongo Ignatius bakuit kalong ka jingkui ya u person jongo Chris ulayaisa badu but kala perlong ya u ban trang ban yap matter balong upu naga bintau Chris kumba ujisu kalalam upu ngiro ngi de bendon kana ka jing trang hangi hakane ka sngi buram jonga Ignatius bakuit jonga Antioch ngiro ngi de ben duai man kapor na Kwah ban im ya ka jingim ka bakuit rangkat badu Chris balong upu wat hakamat ki jinge wat hakamat ki jingele wat hakamat bon jai ki jing shale ben ngi de ban nom baslor namar ka jing shale ben kalong galindi yangi ban poisha bani ayu jisu nang kerku kardo yangi lembaga negi ukirish bakui da kaba ring jingmut naga jingim jongu Ignatius bakui jonga Antioch banlong ke batrang barabor bania kendo bania mad ayu jisu bad nginum long shisha ki kun ki bale ben ya ubale ne pinjabrom ya ubale ne mane ya ki blai tau ne mane ya ki jing tau da kaba be ya ka rompang jonga parte jisu be it kerku kardo yangi pensle yangi bangin pindon burom ya meman ka kelipma namar ngitip bamelong ublay jongi yarap yangi shushu dakabor jome ben it shirhem ya me haka jingim jongi enyaro ya utrai Jesus Christ